khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ka jingjia ba phylla ka la wan jia ha kawei ka longïing kaba don ha ka shnong Sohbar, ka shnong kaba kham sharum jong ka Sohra. Kane ka jingjia ka dei kaba la jia la jan dap shi snem mynta, hynrei ngim shym la ïoh jingtip ei ei, dei tad haduh ka 2 tarik u Nohprah ba la don kiba phone ban pyntip ïa ngi. Mar shu ïoh jingtip, ka Batesi TV ka la hiar sha ka shnong Sohbar ban leit peit leit jngoh ïa kane ka jingjia ba phylla. Kane ka dei ka jingjia kaba uwei u maw uba i phylla u la wan hap ha phyllaw ïing jong uwei u rangbah uba la tip kyrteng kum u Bah Pynbna Ringa. Une u maw u la wan hap ha phyllaw ha ka por mynmiet, katba baroh shi ïing ki dang ïashongkai hapoh ïing. Ha katei ka miet ki la ïohsngew kynsan ïa ka jingsawa, la kumba don ba kawang maw. Kumta hi i para jong u Bah Pynbna, i Inora Rynga, i la ïeng ban leit peit, hynrei i la lap pynban ïa une u maw hajan jong u khiew syntiew. Baroh ki marjan marpa bad ki nongshong shnong jong ka Sohbar ki la lyngngoh ïa kane ka jingjia bad kim pei phang satia naei une u maw u wan mih. Hadien kane ki trai ïing ruh ki shim bad ki buh kai noh ha kamra shongkai ïa une u maw. Bad ka jingpoi jong une u maw mynta ka la don kumba shi snem duna. Bad ka long kaba lyngngoh phi haduh mynta ba ngi ruh ngi sah ha ka lyngngoh halor ka jingpoi jong une u maw bad ngi kwah ban ïathuh ïa phi katto katne halor ka jingpoi jong une u maw. Ka jingpoi jong une u maw ka long kumne. Ha ïing ne ki mei pa kiba ïing ba sem ki shongkai ne hapoh ïing, kamra shongkai. Te kumba 11, 10 baje, 10 duna kumto, 10 tam, ka don ka jingsawa kaba ki ïohsngew la. Lehse kumba don mano re mano ba kawang maw hapoh ïing sha kine ki rud ki kiar jong ngi. Te hadien ba ïohsngew ïa kata ki la mih na ïing. Bad don ruh katto katne ki pyrsa jong nga kiba sah hangne harum, ki ong ba ki ruh ki mih ki wan peit shane mano uta ba kawang. Hadien ba ki la kiew hangne, tur uwei pyrsa u kiew hangne hajan ïing jong ngi. Te na ïing jong ngi ruh ki peit, ki i ïa ka jinghap tyllun une u maw hangne hapoh syntiew. Ka rukom tyllun jong une u maw ruh ka long ki ïohsngew hi. Ki ïohsngew kum kynja sur kaba sawa te. Na kata ka daw ki sa peit bad ki shim ki rah noh. Bad ngi kwah ruh ban ïathuh ïa phi shuwa ba un wan ban tyllun une u maw lane ban poi une u maw hapoh ïing jong ngi. U Bah Pynbna um shym la kynmaw shuh ïa ka tarik ba la wan hap une u maw, namar ba ka dei kaba la jia naduh u Naiwieng jong u snem 2019. Hynrei u kynmaw bha pat ba ha kajuh ka sngi la don uwei u briew ba wan die kot uba dei na ka shnong Mawkyrwat, hynrei u la jah lynti ha ka jingïaid jong u bad la ki paralok. Kumta u la wan ban pan jaka sah ha kane ka ïing, bad ha ka por mynstep pat ki ai ïa u bad ka bai kali ruh ba un leit phai sha la shnong, bad dei ha katei kajuh ka miet ba une u maw u la wan hap ha phyllaw jong kane ka ïing. Ba ïing ba sem jong ngi ki ithuh ba ki don lai ngut kiba ju wan die kot shane, kiba wan die kot la ka jong ka jaka ba ita iwei shynrang i dei napoh Mawkyrwat, tip ngam tip ka kyrteng jong i pat. I poi die kot shane. Ita hadien ba la poi die kot shane shapoh Sohbar, i poi shane sha ïing jong i. Ki ithuh mat, ki ithuh dur khmat. Te hadien ba ithuh dur khmat i ithuh ha kita ki para jong nga ba bakla, don ba ïeh noh ïa ki. Ba ïeh i te, don ba ïeh noh ïa i. Ha kata ka jingdie kot ba i ong sngewbha sngewsynei ban ïarap lem ban ai jaka sah. Te na ka liang jong ngi ruh ngi pdiang sngewbha ïa i ban ai ka jaka sah bad mynstep i mih noh mynstep bad ngi ruh ngi ai bai kali ïa i. Bad hadien ha kajuh i ka sngi itu i la leit noh mynstep sha Shillong bad ha ka por mynmiet kumba 10 shiteng, 11 baje une u ka jia kumta ka kum nga la ithuh ïa phi. Kita ki dei ki ïa ka tarik te ngam tip kane namar itu i para ym don kat ha kane ka por. Te tang ba don kumta shi snem duna lane shi snem. Kumba long mynta une u maw hadien ba ki la don ki para shnong, hadien ba ki tip ba u don u maw, ki la ithuh khana shane shatai. Ki don hi ki para shnong kiba wan peit une u maw. Ki shu wan peit kai kumto. Te hadien ba la wan peit kai kumto, te na ka liang jong ngi ruh ngi shu buh la kabu. Bad ngim sngew ei haduh mynta. Kam don kano kano hi. Bad hynrei ha kane ka por bad ha kane ka khyllipmat kaba mynta ngi shu kwah ban long ban ei noh ban pynphriang khubor noh. Namar ba kumta mo ngi ruh ngi don ha ka lyngngoh ha ïa ka jingwan poi jong une u maw na poh ïing jong ngi. Jong une u maw haduh mynta ngim pat lah ban rai. Namar ngi dang don na pdeng kumta mo shibun ki jingmut jingpyrkhat. Ban die ruh ngim sngewhap. Namar don teng teng kiba ong ba phim dei ban die. Namar kane ka dei ka bok ka nusip jong ngi te. Ki don kiba ong kum kita. Haduh mynta te ngi shu buh beit ha ïing. Bad ngi kwah ïa ka jingtip kaba thikna na ki bor ba dei une u maw dei uei. Namar haduh mynta ngim tip. Kiba bun hi kim tip la la ki jong ki jingbatai, hynrei ngi kwah hi ba na ka liang jong phi ruh phin ïarap ban spread lem ïa ka khubor ma. Spread lem khubor. Une u maw dei uei. U jait maw aïu.